long shisha ka jingkar ku ka bakraw ya ki long yeng ki badok pat ki basam janjar la dakin yo pdiang ya ki jing as ngobha na ki nu ki bakloy ban no snya ya ki kham tam le bakin yo da ka yeng ban shok ri tengen bat ban ja thaj ha ka jaka bakidan kini ka long yeng ka bla yo ya ka senyang da ka yeng do bilat ka dei jong ka kong sunita mar banyang bat uba pharding lan wa lang lam ringkat arngot ki khon ki badang ret ka badan ha ka snong liar bang riboy district bat ya ka ne la no senyang dau MLA ka Mauhati constituency uba Charles Marngar ha ka arpoi teri ukula lengkot araja arpusan Hakate kesngi la yadon lang dakin noy lam snong kuntop yo ba Roland Tadu urang ba snong ki dekat kador ba snong kakong Lucy Lingdo President Senglong Commissionong kakong IT Dora walang ki nong song snong nalor kiwe Habakran kakong Sunita Mar banyang kalapan pau ya kajing kmen ka crowd da kajing jaw umat ban yo ya ka yeng bapaka ban kala ai kuplay kerpang ru yo MLA ubla jue rap ha kajing syam jenjar bat haki jing pang jing sitom Baik, benar kecil iba bakar ba ulap li yang dia kena ganan berhenti kerendam ban ngai ngajing sung ipe MLA ba dai tang ha kan klip mat ka bam ta rai na do por pang por sistem pilayai tin ti ba ngam sung la chu ban chu kliang ki jing ba jung phi han rai ai ba ublai unri un sumar yak kam ka ba phi ma phi phila ba kin ya ba kin ya runti và kinh nghiệm rất tệ bạn số play đang cất khu chịu AP tâm và ba trong phi ngay yang hàng này là cái chính kiểu bạn làm ăn cái chính số của mình xem cho người bạn cùng cái đàn trong cái chính poli cái giếng cái bang ID happy Ikong Sunita Mar banyang bat iba pharding lang walang bat ikon jong pi arno kum kadak jong ka jipli kana kiyeng ginya ot yo ne report One year lang. Tiang apa? Dah. Ni wes sih bang lang. Tak mama kendit mah. Dah. Nak kendit kepada. Kepada kendit kanta. Dah, sepi kendit. Wah. Uba Charles Marngar ulaong bakumunong mikman udan gajing temu bat gajing pot sneu ban no senyang shikilong yeng ki basam jing janjar ki badan kam jingrap nalor ki skim baper. Tekni gajing rong yeng gajongi ngilap ki long yeng ki lungsam. Ngilap ki jing ki bapang ki bastom ba kum ta ter. Ke hakawai ki ski hakawai ki men. Kilong yang banyerong ke yeng jo ikong sunita bat ke yeng jong iba pharding lang. Ding lai rong ke yeng ke jong i bat adin meng la rong ke yeng ke jong i ngisham bat ngilap kum ba kilong. Kupa jong ke yeng. Apa deng jong ke jing sitom ke bam nang su ban trai ban ta. Ang tu ko por le kham sitom. Imlong kum ne kum ba ilong mata. Ai ngo yo play ba pilong kum ne kum balong mata. Ke ngamuk dori la den dang lami nang ta. Mga uba bit babiang arut ikon ro ngasngoba kadon kepor keba nga kendo jinge dekat no tam lilei bapi nga perkhat kumta tinggal kelat ya nga keladem ai ngo yo blai ba ublai open job yang
ya ke election MLA da ke jing kersan jong ki pai ba jong ka mau ti constituency but adin bangla jom kini arut kilong kemi kiwan beang si haba kiwan yeng ndai tang nam ta kan ni kam rei kiwai ki jing ye thu yang ye ki jing don kam po ka snong ka thau apo kan ni ka dong ka jongi te bat hang ta ka di ka sngi ka ba mangi ngiyo ban ye shim ye karai aga bang la pen kan mau ye ki ba ka tu ka long yeng ka bang ye lek ban rong ngi hab ban dai ye kum ba keren ikong IT mana ngi lai pen bai baru lai ngot hang ta tongin ye sedang no ye ni ka kam bat kum ta hi ngi lai sedang ye ni ka kam bat ngala ong ye ki shim shwa ka ni pisah diat na ka tulop ka bang ngayo ka tulop MLA ka bang ngayo shim shwa ka ni diat nang sedang no te na kaliang jong ki ro ki ong tong ini sedang no kendiat ni sedang ngai sisin san power jar ngai sisin san power jar bat kilala ban pendep ye kene ke yeng kum ba kalong bat ngahape ye kene ke yeng kesam ka ba isna menta bat ka jing pulut ngai iba kila etre ba ai kublai kerpang ye phi ba yela deru phi ban ye bela mo phimdei ki barus pa ki ubet ba biang ndrei phi la pan tre hop ke jing songo ye phi ki bela alam lenti ki bela pen snai kene ke yeng ha ka ba phi la tre hop ban pendep ye kene ke yeng kum ba kalong bangi yo ban peli mata kesngi kum ba phi la kerku kurdo yang ngaru ngai ke jing kerku kurdo ye phi ikong lusi ikong IT ublei nong kerku ye phi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bhag pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya